Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. U MLA jong ka Mawlai Constituency u Bah Prosesty Sawkmie, ha ryngkat ka jingsynran lang jong ki officer na ka tnat PHE Investigation, ha ka Lah Sngi U Blei jong ka 27 tarik u bnai Nailur 2021, ki la hiar jurip ïa ka dong Block 3B kaba don ha ka shnong Mawlai Nongkwar, na ka bynta ban pynkloi ha kaba ïadei bad ka jingpynpoi ïa ki um sorkari ha kane ka dong kaba dang kham thymmai bad kaba don palat 200 tylli ki rympei ïing. Hadien ka jingjurip ïa ki top um kiba don ha ka shnong Nongkwar, ha ryngkat ka jingsynran lang jong u Rangbah Shnong Bah R.R. Thangkhiew lem bad ki nongkitkam shnong, u MLA u la pynpaw ba kum u nongmihkhmat hi u don ïa ka thong kaba hakhmat eh na ka bynta ban khmih ha kaba ïadei bad ka jingpynbiang ïa ka umbam umdih hapoh ka shnong Mawlai hi baroh kawei. Ha kaba ïadei bad kane ka dong, u MLA u la ong ba da lade hi un sa shim khia da kaba ïatreilang bad ka tnat PHE Investigation, khnang ba yn dup lah ban pynurlong noh ïa kane ka jingangnud jong ki nongshong shnong kiba la hap ban mad ïa ka jingkyrduh um mynta la bun bun snem. Te ha kane ka por nga shu kwah ban ai khublei sa shisien khamtam ïa i Bah Proses, hynrei ha kane ka dong jong ngi nga kynmaw nga dang naduh ngi dang khynnah ngi la kha la heh la san hangne. Mynshuwa mynshuwa ngi ïa bam um napoh MSEB. Ngim pat don ïa ka water supply hangne. Hynrei ha u snem 98 hadien ba i jop ïa ka election, te ngi la ïoh ïa kane ka um sorkari kumba san hynriew connection. Te hadien 2003 la jop biang, ngi la ïoh sa kane ka home connection na ka GSWS. Te hynrei tang ha katu ki por hi ngi ïoh tang kumba 11, 12 tylli mat ki ïing. Te ka don noh ka jingeh ha kaba dei ïa kane ka water supply ba ka um ka capacity jong ka, ka quantity kam dap. Te haduh mynta ki la sangeh shuwa, hynrei ha katu ki por ngi kynmaw la dep shna ïa utu u DI fitting ba la wan naduh Mawphlang ha ka por ba i dang trei i Kong Amanda Pathaw nga kynmaw. Te ngi la kmen haduh katta katta ba ngin ïoh ïa kane ka house connection kaba thymmai ba baroh kine ki nongshong shnong kin ïoh ïa kane ka umbam. Te hynrei ka don ka jingjia ba sngewsih ba i kong i la khlad noh bad ka sah pending sah haduh mynta kane ka kam. Te ngeit skhem ba kaei kaei baroh khoit kan ïaid kloi, kan long noh kham kloi khnang ba ngi kum ki nongshong shnong ha kane ka dong khamtam ka dang long ka dong ba thymmai, ki dang bun bha ki jingduna. Te hynrei ngim da shu buh khoh eh ïa kiwei kiwei ki bynta namar kiba ngi lah ban leh hi, kum kane ka surok bun ngi ïa shna hi, ngi ïa noh synñiang, ki nala ki lynti syngkien bun ngi ïa noh synñiang ngi ïa shna hi. Te hynrei ïa ka umbam umdih ngim lah ban leh ïa kata. Te ngi hap ban khmih lynti beit na ka liang ka sorkar bad na ka liang ka department. Te kumba ka long, iwei na i rangbah dong jong ngi kane ka ïing ba la slem tam hangne. Te naduh ba i la wan sah haduh mynta shu ïa thied beit ka um. Te mynta kan nang mih ki sngi ki por, ki dang bun nongshong shnong. Bad ka jingeh kaba bun bha haba dei ka umbam umdih namar ba kam dei kaba tad. Ka kali mynta 1000 litar ka poi 350, don uba die 400. Te lada ngi phah wanrah kham na shatei sha jngai napoh Umjan ki shim 500. Te kumta ter ter, te ka ktah bha ïa ka ïoh ka kot ruh. Te bun ba kiba sah shane ruh ki dei ki nongbylla suda, kim dei ki officer, kim dei kiba trei kam lajong, kiba bun kiba shu long hand to mouth, kiba ïa im ja. Te shibun ka jingeh. Te hynrei khmih lynti ba mynta ka sngi kan long ka inspection kaba khatduh ba kin pynlong kam noh, pynlong doh long snam. Namar kumba ngi kynmaw la arsien laisien la wan na ka liang ka department, bad i bah ruh arsien laisien la wan. Te ngi ruh na ka liang jong ngi ruh ngi la ai kane ka pata ba ngi la ïoh la ka jong ka jaka ban shna ïa kane ka high staging tank lane katba phi ïa pynbeit ma phi, te ma ngi na ka liang ka shnong ngi shu kwah ïa ba lada ngi ïoh beit da ka RCC high staging khnang ba ngin ïoh ban cater lang ha kine kine ki area khamtam shatei shapoh Umjathang, nangta kane shane, kiti sha Dongpung, bad kumta ter ter. Te tang ine i kyntien nga shu sngewbha ong sa shisien nga kyrpad lada ka long kaba lah, sngewbha ba phin ïaleh noh kham kloi, khnang ba kan wan ka jingsuk na bynta ki nongshong shnong ki jong ngi namar ngim don shi kiwei pat ki bynta, ka lynti ba ngi leit phai khmat dei tang sha phi. Ïeng hangne kane ka Dewbilat ruh dei MLA. Na shatai ka Dewbilat ruh MLA. Ka thied jingkieng phi ine MLA, mynta kum u nongba shnong ngan ong peit sa kane nane ban join ïa te jingkieng. Mo, namar ka dong ba don hangne ym dei ba kren naduh ba i dang long MDC ruh la wan donate shane. Naduh ha por MDC hadien mynta ngi la ai promotion biang ïa i kum u MLA ruh ïa kane ka dong im ju. Mo, la ai ïa ka pung, la leh ïa kane ba don hapoh kane ka dong. La bun bha. Te ïa kane ka um lei ha nga nga tharai kam don ei shuh re. Marwei la suk. Ba kat kine ki jingeh baroh la ai. Te mynta ka dei ka kamram ka jong i pat ba in pynthikna kine ka um kin. Mar kine ki longkmie baroh hi ki ïa huri hura bad i mynkpa hi ïeng tang mynta ka um. Tang mynta ka um ki poi sa ba ïa nia ruh blei ha ka jingduna um. Ka jingduh um sa suk suk hi. Nangta ka daw ka jingkwah ka jong ngi ka long ba sngewbha ka khamtam shisha ki engineer baroh ne. Hooid ngi tip kane ka dei na mynta ka kor sorkari ba ngi ong ma ngi. Te ka kor sorkari ruh kat phi nang lah ban bun ki platform. Mo, te nga kyrpad ne ding ïa MLA ruh, mar hooid na ka liang sorkar, ka lah ban ai tang kumba ar tylli ne lai tylli platform. Te ai noh special na pdeng jong ki MLA ruh ki extra platform mo, ba ki paid ba kin ïoh, kin kham bun kane ka dong, kane kan ïoh, namar ba ka la heh kane ka dong, kan dup kabar ka dup ka um sorkari ne ka jong ka um jong investigation ba ngi ong ngi kan, ngin dup ïoh lut baroh. Kata ka ngi ka. Te verbally nga la peit kumto, da ka khmat te nga hap sa ngin hap ban phah ïa ki field officer jong ngi ba ngin survey da ka level, da ka tiar ban peit ka level, katno ka kiew, katno ka her ka um. Bad ruh ïa mynta hi ba kumba la kren normally ba ngi leh sa temporary leave, kata ban ïoh shuwa. Mo, lehse kato ka top hangtei ruh to ngi hap ban leh staging, ban immediately ngi lah ban leh shuwa da ka Sintex ruh khnang ba hadien ba dei da ngi la leh in permanent way ba dei, mynta ngi kwah immediately. Te immediately ngi kwah ban leh noh. Te kine ngi sa survey na ka liang jong ngi. Te ngin leh shuwa ruh da ka Sintex immediately khnang ba kham kloi. Te phi leh kaba kham heh ki symphor. Te mo nga sngew ma leh ba na bro ma kyrmen ha lehse da ka jingtreilang bad i te sa ki lam don jingeh. Ngi ïarap na ma i ne sa khmat. Te nga ryngkat ka jingdon lang jong phi. Te kumta lehse ka um ruh ngim lah ban sa ban ïoh kumba mut namar ba ngi kane ka um ïing um sorkari ong baroh Mawlai. Te ïa kaei kaba la mang hangne ngi lah ban kham bynta khyndiat na bynta ban ïoh lang de kine kiwei ba thymmai ki dong ba thymmai. Te ïa kane baroh nga aiti ïa kine ki JE jong ngi ba kin peit, ba kin don lang, ba kin ba dong ba shnong, kumno ngin leh, hangno ngin ïa buh, khnang ba kin balance ka ïa kita baroh. Tang kita hi kiba ngan ïoh, ngi na ka liang jong ngi ngin sa ïa phah ban survey noh ba ngin ka top hangne ruh ngin pyrshang ban leh sha ka Sintex namar ba immediately. Te phi na leh na biang wei ka kham jin symphor hi kham heh bisa. Mo, ba ngi tei lang ngi kyrmen ba ngi ban shet ha i ruh khyndiat ban peit lam ïa ngi khnang ba masa ban kham kloi ka kam. Te tang kita hi nga ïa shah ba ngi shapoh. Te trai kane ka sngi ka long ka sngi kaba jop ruh ba ngin pyrshang ban survey noh ban leh noh kita. Ha kaba dei ba um bam um dih na ka bynta jong ka Mawlai bad kyrpang na ka bynta ka Block 3B, ngi kwah ban leh bha. Ngi kwah ban leh bha khnang ba ngin weng ïa kane ka jingeh ka jong phi. Te nga la tip bha ïa ka jingeh ka jong phi ha kaba dei bad na ka liang jong 3B. Te to mynta kane ha kane ha u snem la dep la don ka skim ka thymmai, na ka skim Jyrum kaba ngi ong, kaba ngi leh ki, ngi la weng ïa ki paip kiba thymmai haduh 6 klur tam hangtai. Te ka kam ka la ïaid ym pat dep. To mynta pat de ngi wan kyrpang na ka bynta ka 3B. Ka 3B mynta kumba ong na ka liang jong, na ka liang Bah Ban la kren, na ka liang jong Bah Shnong la kren, kumjuh na ka liang SE la kren. Te mynta ki na ka liang jong ka, namar kane ka jong phi ka hap hapoh ka PHE jong ka division jong ka investigation. Kine kin hap na ka liang investigation division kiba dei na ka liang jong executive engineer bad SDO. Kine mynta kin sa survey bha. Kin survey bha na ka bynta ka um bam um dih kaba dei sha na bynta ka jong ka 3B. Hano rukom ba ngin leh. Te namar ka um ka jong ngi mynta ngin la kumno kumno ngin hap mynta naduh nangtei napoh ka top. Mynne ngi la wan naduh nangtei napoh ka top jong ka Block 4, naduh ka Block 5. Naduh ka Block 5 ngi la wan naduh ka top kaba heh ka um kaba wan nangtei napoh Musalang. Ka leit ka ïaid lang ba kumto ter, ka leit hangne hapoh jong ka block, hangtei hapoh Block 5. Naduh top heh nangto ka sa sam ïa baroh Nongkwar, kumjuh Umthlong. Te ngi la wan mynne nangto, namar ngi hap ban tan um nangtai. Te ka jingeh mynta ha kaba dei bad kane ka jaka jong phi ka long ba hangne halor. Phi ka long halor mynta, kane ka Mount Carmel kane mane hangne bad shnong shane ka long halor. Te ka long halor ha ka jingshisha kine bnai ba dep nga la phone ïa i Kong Rymbai. Ong kumno ba ngin na ka liang jong ngi ngin pyrkhat na ka bynta ban um shangne shapoh ja Senapati sha ka Block 3B. Khamtam ïa phi shane sah shane. Na ka liang jong i hi la kynsha ka long ba ka eh bha namar ba kane ka pressure. Kane ka pressure ka um ka lah ban ym kiew. Te to nga la khuslai bha, te hangne sngi nga la khot ïa na ka liang additional chief engineer, na ka liang jong Bah War. Te nga la ong ba ngi donkam ba ngin leit hapoh spot ba ngin pyrshang hano rukom ban weng ïa kane ka jingeh halor ka um bam dih kaba dei hangne hapoh 3B. Te mynta ka sngi la wan na ka liang SE, la kren mynta SE phi sngew. Mynta kaba donkam kyrkieh mynta ka long ba ngin survey shuwa. Ngin survey shuwa hano rukom ka line kan ïaid. Te lashai katkum jingkren na ka liang kine ki engineer hi. Ngin hap ban buh la kumno kumno ïa ka pressure pump. Donkam ban buh pump hangne, mynta ka pump ngin hap buh hangtei hapoh ba ngin shna ïa katai ka top hangne hapoh ïing jong i Kong Aida. Ne Kong Aida i la ai sngewbha kumba ïa ka block, ïa ka jaka ban buh top. Ka top kan wan hangtai. Katai ka top ba don mynta hangtai jaka ngin sa disconnect noh. Hangtai ka top ka long ngin disconnect noh kata, nangtai ngin disconnect. Ba nangtai pat de ka long ngin weng nangtai ngin buh mynta hangne hapoh, hangne hi jong Kong Aida. Kaba ai sngewbha na ka liang ka OIDA ryngkat ba ïing ka sem 500, 600 ban. 500, 600 square feet mo. Te khun jong OIDA don na hangne mynta. Ka ai sngewbha te ngin buh kum hangto. Te nangto ba dei ngin sa thew. Ngin thew kano tylli ki platform ngi la pynai shane shane shapoh. Mynta nga ïathuh lypa ïa phi. To ha kaba dei mynta bad kiba bun jingshna, ka jingshna dong shi dong hi. Kaba na ka liang jong ka PHE ryngkat bad nga u MLA, ka long ngin sa peit kumno rukom ban leh. Te lashai ka sa poi ka por ka long ba lada ngi buh pom, la ngi buh pom lashai ka long ba ngin hap pyrkhat mynta sa ïa ka bill light. Te ngi sngewbha ba bill light na ka liang rangbah dong sa pynlong ïa ka meeting. Ba kane ka bill light ngi donkam ba na ka liang jong ngi ka long ngin don mynta. Te ka don mynta bill light ym dei tang ma phi, te ma nga ruh don mynta lang. Mo, te lashai, shibun lashai ka la kham heh, la kumno ka bill light ka la kham heh. Te na ka liang jong ka dong ka la shong ka la pyrkhat ka poi ka poi kata. Na ka liang Bah Ban bad ki rangbah kiba dei jong kane ka sngewtip ka paidbah ka poi kata. Nang ban ym khia ki nongshong shnong. Te nga don mynta lang bad phi kan, ngin don mynta lang bad phi, ngin donkam ban khuslai kata, ngin don donkam kata. Te ka bynta jong nga hi ka long, ka bynta jong nga ka long na ka bynta jong ka paidbah. La ka dei ka um, la ka dei kano kano baroh. Te kumno ban mynne hi na ka liang jong nga ha kane ka por mynta ngi wan ha kane ka por mynta, na ka jingthmu ka long ïa ka ban shen kat nang kloi nang bha.